Ka program kaba dei lashai mynstep ka 27 tarik. Shibit ha ka por shiteng synñia, kata ha ka por 12 shiteng yn sdang ka jingïalehkai jong ki ri na ka Group I. Kata ka Norway pyrshah ïa ka France bad ka Senegal pyrshah ïa ka Iraq. Bad lada ngi phai ïa ka jingïalehkai jong ka France pyrshah ïa ka Norway, kane ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad bha. Namar wat la kine baroh artylli ki team ki la dep rung lypa sha ka round kaba 32, da kaba ki la ïoh 6 point ha ka miet ïakheiñ point, da kaba ki la jop ïa baroh artylli ki jingïalehkai jong ka group stage. Hynrei lada ngi phai pat kane ka jingïalehkai, namar ka jingdon jong ki ïa ki rangïalehkai kiba paw bha, jong ka France ki don ïa u Kylian Mbappe bad jong ka Norway ki don ïa u Erling Haaland. Bad kumta lyngba ka jingdon jong kine ki rangïalehkai kiba paw bha jong kine baroh artylli ki ri, kane ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad bha. Hynrei ym tang ba kine ki rangïalehkai ki long ki rangïalehkai kiba paw bha, hynrei namar ba kine ki rangïalehkai ki ïaknieh ïa ka Golden Boot ha kane ka tournament, da kaba kine baroh arngut ki rangïalehkai ki la ïoh thep mar saw gol ha kane ka FIFA World Cup. Kumta mano na pdeng kine arngut ki rangïalehkai kiba lah ban thep gol shibit mynmiet kin sa lam khmat bad kin sa beh ïa u Messi uba don shakhmat, uba la lah ban thep san gol ha artylli ki jingïalehkai. Bad hadien kane ka jingïalehkai bud sa ka jingïalehkai jong ka Senegal pyrshah ïa ka Iraq. Bad kane ka jingïalehkai kam shym la long shuh ka jingïalehkai kaba itynnad, namar kine baroh artylli ki team kim shym la don shuh kata ka jingkyrmen ba kin ïoh rung sha ka round kaba 32. Hynrei lada bha bok, lada kawei na pdeng kine ki team kin ïoh ka nam jop, bad lada ki team kiba don ha ka kyrdan ba lai kin ïaryngkat point bad ki bad kin heh ka goal difference, kumta ki lah ban dang don chance ban ïoh rung sha ka round kaba 32. Namar lada ngi phai ha ka miet ïakheiñ point jong ki ri ha ka Group I, ka Senegal bad ka Iraq ki ïoh mar 0 point. Bad hadien kane ka jingïalehkai bud sa ka jingïalehkai jong ki ri kiba don ha ka Group H, kata ka Uruguay pyrshah ka Spain bad ka Cabo Verde pyrshah ka Saudi Arabia ha ka por 5 shiteng mynstep. Bad lada ngi phai ka jingïalehkai jong ka Spain pyrshah ïa ka Uruguay, kane ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad bha. Namar lada ngi phai ka miet ïakheiñ point jong ki ri ha ka Group H, ka Spain ka ïoh 4 point, ka Uruguay ka ïoh 2 point, ka Cabo Verde ka ïoh 2 point bad ka Saudi Arabia ka ïoh tang 1 point. Bad kumta na bynta ka Spain tang ka nam ïakhaid ka la biang pura ïa ka ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Katba na bynta ka Uruguay pat ka donkam beit ïa ka nam jop ba kan pynthikna ïalade ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Hynrei lada ngi phai pat ha ka jingïalehkai jong ka Cabo Verde pyrshah ka Saudi Arabia, kane ruh ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad bha. Namar lada ka Cabo Verde ka lah ban pynliem ïa ka Saudi Arabia, kan pynthikna ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Katba na ka bynta ka Saudi Arabia pat, lada ka lah ban pynliem ïa ka Cabo Verde bad ka Spain ka lah ban pynliem ïa ka Uruguay, ka Saudi Arabia ka dang don chance ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Bad lada ka Uruguay ka lah ban pynliem ïa ka Spain bad ka Saudi Arabia ka lah ban pynliem ïa ka Cabo Verde, ka Saudi Arabia ka dang don chance ban ïoh rung lyngba ka kyrdan ba lai. Bad kumta lada ngi peit ïa kane ka jingïalehkai jong ki ri ha ka Group H, ngi lah ban ong ba kan long ka jingïalehkai kaba itynnad bha. Namar lada kano kano ka team kan ïoh khur ïa ka nam jop, kata hi ka team kaban pynthikna ïalade ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Bad hadien kane ka jingïalehkai bud sa ka jingïalehkai jong ki ri na ka Group G, kata ka Egypt pyrshah ïa ka Iran bad ka New Zealand pyrshah ïa ka Belgium ha ka por 8 shiteng mynstep. Bad lada ngi phai ka jingïalehkai jong ka Egypt pyrshah ïa ka Iran, kane ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad. Namar na bynta ka Egypt ka donkam tang ïa ka nam ïakhaid ba kan pynthikna ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Katba na bynta ka Iran pat ka donkam beit ïa ka nam jop ba kan pynthikna ïalade ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Namar lada ngi peit ïa ka miet ïakheiñ point jong ki ri ha ka Group G, ka Egypt ka la ïoh 4 point, ka Iran ka ïoh 2 point, ka Belgium ka ïoh 2 point bad ka New Zealand pat ka ïoh tang 1 point. Hynrei lada ngi phai pat ha ka jingïalehkai jong ka Belgium pyrshah ïa ka New Zealand, kane ruh ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad bha. Namar ka Belgium ka donkam beit ïa ka nam jop ba kan pynthikna ïalade ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Bad ka New Zealand ruh ka donkam beit ïa ka nam jop ba kan pynthikna ïalade ba kan ïoh rung sha ka round kaba 32. Kumta lada ngi peit ïa kane ka jingïalehkai jong ki ri ha ka Group G, ngi lah ban ong ba kane ka jingïalehkai kan sa long ka jingïalehkai kaba itynnad bha. Namar kano kano ka team kaban ïoh khur ïa ka nam jop ha kane ka jingïalehkai kin sa don ka jingkyrmen ba kin ïoh rung sha ka rau kaba 32. Te paralok, kine kein ki dei ki program kiba dei lashai mynstep ka 27 tarik. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Khublei shibun.